parlak mentaran ti beli cakshna ma perhot ti kani ke jile chong ashti ke chaka kade hadian ba ka wei ke video chong ki khalai ngot ki konswet kalong kala viral lani kala sapreng ba social media ti hadian ba ngalai sngo bodi nagaleng chong ngamla asti aban shu sngap bat ngamla hiru ban shu pen ti mar nagaleng chong ngalai chikne ke chaka limba ka chinglam darkar ke chong pi ki pai ba it paro berkum juru ningkong ka jinglam darkar ke chong blei hakabana kaleng ke chong blei ula ayang ai pi ka mer ka pasai paklan hakabana kaleng ke chong ngi le olik pen ya kini konswet ti kani kalong ka iki ka basyam pap sha do kata ban ngangen bana kaleng chong pi pin se sngo hi dalaki chong ki skor badi i dalaki chong ki kman ya ka jing so sat ba ka jing shar khai chong ni konswet te parlak khoble shibon yang di kenu tai konswet nang penak mat itu turun nang kok telat kabar itu lek itu siapa ada siapa hanek mat soton ne ta khoble shibon ta kong ma em le tu jing ni tu laklat garo teman la apa sih sapun khoble ma tingin na situ stong mau perhut ni yang kali ni mustang nama apa yang bang sorok kasmil yang meeting ke makam lagi teh yang saya kulit stis mat bespuan terthor jono tu pun la ini Kong, thấy cái gì tại con suất, cái này là chụp cái gì itu, boleh, nih, kita kira kira tuh, nah harus di sini, nah harus di nah jangan longher. Ti kompeng ma kane kajingwan jungi sane kade menghadian mengilai i ba ni ik tu video jong TV ba i bawan hane ti kajing i jong aku tu ngam i remo nomor karo le jong bun kam tu kayak serum seneng ti kidon gibru pasan nga tinggal si i tu kadur tengah page ti adin mangal page pat ti ngasu watching tip pat lagi parlok mah ti kadon channel ti kong dan sini ti ni bi kong bahasa Nai kong ngapan long ngau watching tip sini ti dem tu ngapan nombor ngapan nai tai kong ngakali ngong don em nombor phone orang basnong ti dem tu ngapan nombor phone orang basnong ti ngapan ngakali pesan orang basnong opi kadon em ta kalong yang hasnong jong pimo long tamta ti orang basnong yang don ti yang nombor phone don ti ngapan orang basnong kenyo ai nombor phone nam tu di nombor phone jong no nam ni tu nombor phone pi tu boleh phone ti Pejmo kani kajingwan jungi sini om dei ba ngiwan ai jing rap ke yang kesem ko jono ringi ngi yang ti hukum kani ke kam kolong ba long bandik pej bandik jungo lam ni kitre ki wamat kita kijing e kijing ja kijing pang kijing sistem kam tam ki kon suat mo ki kon suat ki kurang li bop li mo ti long kum ta ken hapa ngi so hukum kita ke hapa ngi lam ti ka kam kolong ngim la ta mun sungap ti ngi ngi paling ba kani kajingwan ke lembah kani kecungan kecungan cungki pajak ber kecil kenduk kecung pi kalong ba lesi ni la ban thau kenduk kata kalat kalan timar am ta kecung bha jong kesem kecung pi nomor ba kumni pi kong chong pi kalong ba kidon sibon ba ki breu ki ba don kata kamen simete blam te ya kayeng kesem kecung pi ne kayeng kesem kecung te kam tam ikum ki ni ki khana ba pli le ki padang don hok kita ki ba don hok ban yo kata kecing e berkum juru kata ka bam kadi ka ba yang ma nam ta kecing kecung ki bar ho aja jing long breu nyim la ban Haji lo beri ngim lapan yo ya kai kapa ngikwa kat kapa ngikwa ngim lapan yo andre lisi lemba kecil tri langi lapan warna kuno kecing bahan pakai yang kesem kecong pi kam tam nam tagi ni happy beri para kecong pi mo ti kong tu shi tu pi yang ase kendet mo piadon kan nunggu si para ti bolong pa fisia pa sa kon te kan nunggu piadon lengut piadon sa sama hani gue subscribe sa se sa sa khalai khali bai
kanungut senrang kanungut kenthe Shinrang rumah Shinrang kesangut. Kita besar tu ya saling. te balai libre kanungut Lalu beri tu temen telu. te ba nota kabut bada hayung sabe te mano ba yapet ba ikini para ke jong ki beragare Pek na pek sangut te kadang pek arngot. Dari pek iwe te kadang pek iwe. berbi be long misu tho mo ya kata ke cinge ba teng teng wala rang dan ini paru ke perthai ka mata ka perthai ka bajanjar ha ka ba mo ka perthai ka bajanjar ngim long ngim dan kam than shu ban karen ni kata ri ka perthai ka lai i ba ka perthai ka bajanjar ka do tam dei phisia ki basa akun swer mo ban ma de ka bajanjar ka ba hadu kan ni ha ka ba pen haban lo habia shimti mar ibe mar arngot ban ya pet lang mo kang nam ta ka chu pha chu ki para ka chong phi tingi ngai pan lim ba ka ni ka chingwan ka chungi ngini so ya kata ka chinge ka chong phi khanang bali si na ka leng ka chungi ban na ka ling ki paj ba ngila ban le kono kono ka pa tam nam ta ka yeng ka sem ka chong phi nam ta ka chong phi ba ro ki ba ya dam talam ha ka ban pet ik ni kon swet te to chu thu phi se ngi ke ka ba na ka leng ka chong phi ka ba phi sham jan jar mo Chin jampe ngulin ka bambu ka janjin na brong na kimbe. Ni ka pang stom ka la. ka ban ni kong tadi ka pam ka chan kan nak ba jong pang system te na preng ni ki para ka chong phi ba long na preng chong phi se mo ba sa kon swet mano ba don system ndalo ti ta kan ka wi ka long ba ni sungo ban ni ai ngo yu belai mo ha ka ba wat ha preng ka jinglong chung ka jingduk ka jin jar re phia laj pat ka pang system te na do ba long ma long shukali kan ta na long na do ba om don shi me long ba ka jing jar ka khia ka shon kala ha phi lut bor phai ha phi sia para ke bala kam he ni bala lit bre mo phi te mo phi ini si be Ban teh gede. mana oh Ngan re. oh te itu ni be te bari bondo dari mo phi Ha? bari bondo dari mo phi kiri songot te kalau kum ta phi kong ba ma nomor ba kidan ki bari ki long kum ta ken ba long ki paj ba te long ki basa keleng mo long ong et basa chano ro ki basa keleng ki long na ka por abang iri kundu long sem kalong ba ki island te kata ketika dia te nget ba hakum kan ka por hadian bangi la pala je kan video nget bangin saya stok tilang nam ta ka kam ka ba ke jong ka yeng ke sem ke jong pi hi bat ma nam ta kini ki kham ke baret ba kumba piang ma ka bam ka ti phim piang ka chan kan phim piang tingin sa persyang ngimla ban kular lupa ringi nget ba habangi thumu ye kono ko jing thu ka ba nam ta ka yeng ka sem ko jono kham tam nam ta ka yeng ka sem ko jong pi kum kan ka por ngi nget ba beli nom ino rete ni persyang ya ibor jungi ngin persyang ikat mala tina ka le ka jongi ngin sa persyang ban ya keren ma ngin sa persyang ban kuat jing mut kolong ba kum do pan le ka ba tam nam ta ka yeng ka sem ko jong pi ho war lang ngimla ban le man ka por abangi sod lagi jong skor ba i ta lagi jong khmat ya ke ka baca kalong bangim sem la le dat chute ta ka daw te ka jingwan ka jongi sini om kata ba oma ngin chuan chungo ip hanre ngin tip ya ke ka ba nomor teng teng la dang isu teng nomor la dang isu so na ga ji tu pateng jogi beru kolong kam chong khiar te hari limba ka ji so bet teli telan na phi kam ka yang kasam kolong ba mo kolong ka ka ba long ka pa pendung men sim om tang yangi re ki bobon ba ki breu te na ka le ka jongi ru kolong ba ngin sale kanu ka ba tam nam ta yang kasam ka chong phi kham tam nam ta ni hap ki baret ki para ki chong phi te long chu ki stang ka wi khandet mo te long ba hadian baklat di mei te long ba khlam ya wa hapor balik por bompar khat di mei ki skol ne kitan nem balik skol Kidan dari sekolah. te menta Entar gede ni. Aduan. Sekolah ni kan ni. te phia balla phia ski sene Cuy. Belam tiu raya belam namnya te cerita kamu kan. ya rap ya sene tadang bon bayar rap Bon boleh. long tang kata ka wi pat kalong bagi sungu yo belai kalong ba wat hapre kita kicing jar re phia laj ka pang stom te nomor lada respa kanu ro re ladan kicing pang kicing stom kalong ba kham jar te hari menta pat lada long dai jar makana ru lada laj pat ka pang stom kalong ba long ka pher te long
ginang la ban concentrate tai kui ka kam ginang la ban perkhat tai ka bam ka di ka chai kan tapi hari hoi ngele so ya ke ka pi thu ya ke ka pi kum ka yeng sem pi sham wa thap re ka chu lok khna ka chu pi baro ma nomor karta tang ya ka chu ma chu lok khna chu lok samla re pi lakit ya ka ta lum kor ka bakhia kum nam tha ka para ka chu pi pat mong ka chui thu pi ka wi ka long ba ki bon ba ki bro ki ba ma ti kum ki ni cha ching e kum ki ni chen jar ha ka pa ma da ka ling ime pa jong no re jong no ki la i no shi tang por ki kon ki ti ha ka ma ka par long ki ban shong kon swet tang ba long ka ta ka ji thu ka jong i om bang ya nu cho re ka ji em ka jong pi bat ki wi pa re ka ta ka ji thu ka jong i ka long ba khna ma pi kum ka yeng ka sem ro pi yo men sim te ka ba o om dei tang bang i pa ma ti kita ki jing e ki jar o om dei ta kita re ki bopun ba ki bro ki ma de kum ka ni cha jing e ki jar re ka long kum ta ka larangi aj pada kalti ka badai larangi le pada kanu kanu ka kam ka per subhai ka mon ke jo play ka lomba ubli nom ino rai pi ti kum ta kin ngam ong panga di bro ba ma ngam ong ba manga di bro ba ki paj ba ki di bro ba henry ngaru nga persyang menjadi kalti ka ba phiru na kale ka jo phi persyang menjadi kalti ka ba ka kalti ka ba ti hakum ka ni ka por ubli pen ya kendu yang ap phi ti limba ka ni ka je kendu ka jonga ha ka ni ka por phi i ba tang manga hari ki paj ba na din jonga ki popon ba ki ba e ki phi ki ba e ki ka sa ko jo phi te ti kan ni ka e baro ka pedi ka ta ka shin ka ba ubli om tang ba e je phi ri e jang aru ka ba pedi kendu yang ap je phi ngam pang ni trilang nam ta ka jing bha ka jong phi ber kum jur nam ta ka jing bha jong ki popon ba ki brio namor ba kum ta kin gong ka long ba mono hiru lani kanu ko ye kesem hiru kanam sakut sa atam ta ban ong ba kan shu sakut bitang kata ki jing e ki jing jar hari sisin ka sing hikan sadan be kata ka jing suk te lesi ha ka jung lombre ka jung phi phinong poi perkhat ba o ki sadan ki bre ki bon pe o ki sadan ki bre ki bon ai men sim le be ki jing kesem ka jung phi hari pili i pakat nang mi ki sing por kilas tang don ki bre ki bawan persyang ban le kanu ko ba tam dong ta ki jing kesem ka jung phi bat ka jing poi jung i ro hong le ka lesi ka de ki jung persat mesti ko jung ble hanga ba phi bat kum juro ban ye pen ye kendu yang ye phi lim bai rang ba snong i paron borom jung phi kum ka de ki snong thau mo ti nginget ba ondang ila lip phai ondang ila mi na ka ni ka yeng kasem ko jung phi par ondang ila pala je ka ni ka video kanget po ble sa the se kita ki chin kar ku ban long mo kan nom la kula rupa ya ke ka ba ongan sale nam ta ka jung phi ko ka yeng kasem re kan sa persyang hai pori jonga ti ngen sale ko no ka pa tam ya ke ka ba phi ko ka yeng kasem phi lai thu ke sa persyang ki namar ngim kwa baki para kasi ki jongi ngam kwa ba mangangan bam bha ngam kwa ba ki we ki nom yo bam ja abanga ya jonga bam ja kwa phiru kenya bam ja lang ke abanga nga phong patulon tengah kwa aru pisiro pinyo alam kan ke jai kan ko pinyo phong lang film na ne nomor ni hab nomor ba kan bentoy iyu kan yang alada kan bentoy iyu yang alada ngangan supit je phi la ngangam le ite hari haba om ya mau kata kajing arab ko jongai kajing arab ko jongi paj ba ai pili si kajing arab la ne kaji isne jongi paj ba ai pili si kata kajing wan ai khau kajing wan ai janya inap hari ni kong kajing bu jun duai berkumjur ke bagi ne plilat printi lam iwe ken di sila danganga mat hukum di sila danganga don hakanika di sila danganga don hakanika khab don mo pili si ketika pali ke chong pi ke bon pe pia ka pe re haba nganga de ka kamram ko jonga bon pe ngai pi ka long ba ngahap persang ke ban lek kono ba tam nang ta ka yeng ka sam ko chong pi te hoi na ka le ko chong pi ki ba la he la san le si pe o to la da sha la ka sha ro long ni dam yo te hari ki ba pi ki para pat phim kwa ba ki tang ret mo haba ki phi kwa lem ban long lem kum bolong lem pi para khna ban yo kata ka bam ka di bo biang ma nam ta ka choki te nga ngai ba lim ba ka ni ka je ka de ka jonga ka jong phi uble nom ino re ba uble sale kono ka ba tam nam ta ka yeng ka sam ka jong phi nge sa perchang hi kata ba om phi ba ki jan ki nep ka bam ka di long bat ki we te mo ki jinon kam ngim la ban tip ya ka e ga ba phi kum ka ye ka sam phi mat man ka si hari na ka le ka jong phi sia phi tip kam ha bat kum ta ke tang kita ki bergi ba mat kita ki jing jar ki la ban thu mai kata ting mo ka jing e jong ka yeng ka sam ka jono ngi ki ba shu pet kolong ka pasuk te re ting watang ma chakri ka jing im jong la jong kolong ba e tu kata ba pet le sai ki para klemi me pa kolong ba e tu kata ta ngi su tho e te jong phi te am le na ka le ka jong ngi sa persyang bar le kono ka ba tam tang ba ngaru ngam ni e ban ai phi ta matang ka ni
Ti pej mo ngan ong pi ka long ba ka tu ka pisa ka bang ai kam te ka pisa ka jonga ka de ka pisa jang ki paj ba ki ye je pi ti si na ka le ka jong pi la ba itu re ba ki ke sa itu pi bat kan ni ka je kenduk ka jonga ka jong pi ka de tang ka jing sedang ngi sa persyang melek susu ka ba tam nang tang ye ka sem ka jong pi bat kin sadan shibon ba ki beri ki ban sale ke ki ka ba tam nang tang ye ka sem ka jong pi nomor habang le ka ba ngi kan man ri ka ba kan ni le ka de tang ka jing sedang ngan sale ka ta ka ya ka ba pi la itu mun sa persyang na ka le ka jonga na ka le ka jong paj ba nga marui nga ma kan ri de le ba ka jing yalam ti ka jong belai ka long ba nginget bau beli sa pasio itu ki beri ki berentang bensin itu lam na nomor la beli nam tang ye ka sem ka jong pi ma ti ngam ka shu mun dia berbung kitien tengar ngalin no